jingitynnad jong ka jingïakan bas election ha ka Sohiong constituency. Nga la peit mobile lynter. Wow. Ka jingibang, hynrei ngam ïoh lad ban wan peit live. Mynta nga poi hangne ban ïohi live ïa ka jingshngaiñ, ïa ka jingitynnad haba ïakan bas election ha kane ka constituency Sohiong. Paralok ba ïeit, nga sngewkmen haduh katta katta ban ïohi ba kat shaba ngi leit, ki paidbah ki dap bad ki ai ka jingkyrmen ïa ngi kat shaba ngi leit. Na kawei ka shnong hadien kawei pat ngi ïohi ïa ka jingkyrmen. Shuwa ban wan shane pat de nga ïoh ka khubor na kawei, ka khubor ka bym shisha. Bad ki ong ba ha kane ka dong te kynjah ka UDP. Te ba nga nang ïaid nangtai na Mawlai ban wan kiew ïa kato ka ranab, ther sap lap ba lap san. Ryngkat bad ka ong kynjah ka UDP sha kane ka dong. De nga la rit mynsiem ria, nga tip kaei kaban jia. Ïohi ne em ki paidbah, don ne em ki paidbah. Hynrei ynda nga poi hangne ka phylla ka long, Blei Trai Kynrad u la rah ïa une u slap ruh um shym don shuh, uto u la bah ba ngi pat hangtai. Hynrei u la pyllait noh ïa kane ka jingïalang. Khublei shibun na ka bynta kane ka jingleh phylla ka jong U Blei Trai Kynrad ban pyllait ïa ngi ha kaba ngin ïoh ban ïashong ban ïakynduh bad phi kumne. Paralok ba ïeit, ha kaba nga ïohi ki paidbah katne, ha kaba nga ïohi ha une u lum bad ha kine ki meeting baroh, nga la pyrkhat kaei kaba ngan kren hapdeng jong phi ki paidbah mynta. Ngam sngewdon shuh da kawei pat ka nia ban dang kren. Namar nga ïohi ïa kane ka jingïeit kaba phi la ai sha ka party UDP mynta. Ka jingïeit kaba phi la ai sha ka ri bad ka jaitbynriew. Ha kaba phi kwah ban ai ka UDP ba kan shakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Bad ka jingïeit kaba kyrpang kaba phi la ai ïa i Bah Pope bad ka ïing ka sem hi baroh kawei. Namar kata ka jingduwai jong nga kaba nga dang shong ka ong, A Blei Trai Kynrad, lada long ba lah to ai ba kane ka jingïeit kaba kine ki paidbah ki la ai kan ïai neh haduh kaba kut. Yn ym kylla shuh kane ka jingïeit kaba phi la ai. Ngin tip ba lada ngi jop ïa kane ka election, ngin jop beit da ka bor jong ka jingïeit jong phi ki paidbah, ka jingïeit kaba shisha, ka jingïeit kaban ym kylla, ha kaba phin ïai neh skhem haduh ha ka 10 tarik ban thep ïa ka vote kaba kordor jong phi. Paralok ba ïeit, ngim bakla ei ei. Ba lada ki paidbah kim kylla shuh, ngi la jop ïa ka election. Khlem bakla ei ei, ngi la jop ïa kane ka election. Paralok ba ïeit, namar kata ka jingkyrmen kaba khraw bad kaba nga pyrkhat shuwa ban kren kaei kaba ngan leh, nga la pyrkhat ban ai noh ïa phi da kawei ka special item. Da kawei ka special item, la khot ïa ka special item, ka script ruh kam pat ready. Te nga pyrkhat nga tharai ngan ym kren shuh, ngan shu ai noh ïa phi da kawei ka special item. Bad kata ka item ka long ba ngin ïa rwai ïa kato ka jingrwai kaba sngewtynnat bha, kaba ong ha ka ktien phareng, kine ki samla kiba ïa nang ban rwai sa bud lang ïa nga. Bind us together. Bind us together with love. Teh lang ïa ngi. A to teh lang ïa ngi da jingïeit. Kata ka dei ka jingrwai kaba nga kwah ban rwai hapdeng phi ki paidbah. Bad nga khmih lynti ba kata ka jingrwai kaba ngan rwai ha kane ka janmiet kan teh lang ïa ngi da ka jingïeit ïa ka constituency baroh kawei bad ïa kane ka dong, ïa ka Dingïei, ïa kine ki shnong ki thaw baroh. Ka jingrwai ka ong kumne. Ban da don shnong tem, trai ka sngewtynnat tang ba jing shnong tem ruh don, ban tem ruh nang. To sngap mo, rwai kumne to. Bind us together, Lord. Bind us together with cord that cannot be broken. Bind us together, Lord. Bind us together, Lord. Bind us together with love. Sa shisien dei. Bind us together, Lord. Bind us together with cord that cannot be broken. Bind us together, Lord. Bind us together, Lord. God bind us together with love. Ngin rwai sa Khasi mo, ban rwai lang baroh khoit to. Teh lang ïa ngi ato, teh lang ïa ngi da jingïeit bad ka jinglong kawei. Teh lang ïa ngi ato, teh lang ïa ngi ato, teh lang ïa ngi da jingïeit. La biang dei. Khublei shibun, khublei shibun.